Khublei ïa phi baroh, nga mynta ka sngi nga don hangne hapoh Raid Hopati lane kata ka Raid Kharpati kaba don hangne hapoh Ri Bhoi District. Ka jingwan jong nga hangne ka long ba ngin sakhi ïa kata ka jingleh niam kaba ju tip kum ka Chorang Langpatu, ka dom ahi lane kata ka jingleh niam ban pynsum ïa ki masi. Kaei ka jingmut ban leh ïa kane ka jingleh niam ha kaba ïadei bad ka jingpynsum masi, bad kumjuh ruh ha kiwei kiwei kiba dei bad ka riti dustur jong kane ka raid hi, ngi la ïoh ban ïakren khyndiat bad ki katto katne ngut ki riew rangbah jong kane ka raid. Te ba ngin tip kham bniah halor kane ka jingleh niam jong ki. Ngi long kum hapoh Raid Hopati. Ym dei re Kharpati, Hopati. Namar ba ngi ym tang ba mynta shi snem ar snem, naduh ka long kaba naduh ba sdang kaba ïa don ngi shane hapoh ba ïoh ka ri ka raid ka hima u pud u sam. Te ngi shait leh ka niam ka rukom shi snem shisien. Ha ka kñia ryngku ngi shait pom blang. Ha kane ba leh dum hi te man la ka jing man la ki kur. Shibit janmiet ki dang leh niam shuwa ha lynti, sa lashai ki pyndep ha la ka jing. Ha la ka jing mo. Ki don katno jait ki kur te ha la ki kur, kur sat kin leh niam ban pynkit pynbah pynshan pynri ha ka shi snem shisien. Ba long ka jingthung jingtep naduh u kba u khaw u khan u shriew. Ka dei ban long ban man. Ha ka shi snem shisien ngi nguh ngi dem, ngi nguh ai dem khmat U Blei Nongbuh Nongthaw, Nongpynlong Nongpynman. Ka dei ban long beit kumba ju long mynshuwa, long kum kata. Ki nakra, ki jingtem jingput ki la ïa poi ha kane ka jaka. Ka jingleh niam, ka jingpynsum masi ka dei kawei na kita ki jingleh niam kiba don hapoh jong ka Raid Kharpati Hopati. Pynsum jong masi te long peit kumne, ngan batai ïa phi, ka pynsum masi ka long kumne. Shi snem shisien namar ki masi ki mrad ki mreng ki ïa par sha lum sha wah ha krem ha kroh. Lait na ka jingmynsaw, lait na ka jingur, lait kano kano ka jingshitom jingshot, wan na ka jingpang, wan na ka khlam, wan na ka tram, kano kano, lait ba kumne kumtai. Namar ki ïa nguh ki ïa dem ïa pynsum pynsait shi snem shisien, wat ki mrad ruh namar ka dei ka jingri. Ngi shait ri shait sumar te ngi pynsum pynsait kein. Lait na ka jingpang ka khlam, wan ka khlam, wan ka tram, wan kano kano. Hynrei ban na ka bynta kata bad shibit ngi kumba batai mynne, ngin leh ha lynti. Lashai te ïa u masi ruh ngin pynkñia. Ïa u briew ruh ngi hap pynkit ka bok ka ksaw. Ka masi ruh pynkit ka bok ka ksaw lashai. Ha la la ka jing, ha la la ki kur. Ngi shait leh kumta shi snem shisien. Ym dei tang ban shu leh tang mynta ka sngi. Naduh ka long kaba ruh shait leh kum kata. Ngi ïoh pateng la pateng ngi shait leh kum kata. Bad kiwei kiwei kiba la shu lang ha ka jaka ka ding. Bad ha kata ka por kaba tawang, kaba ki tawang ïa kine ki jhur. To kane ka jingleh niam kan long kaba jong ngi. Hadien ba la pyndep ïa kane kata ba pynsum masi, ki sait ruh ïa kata ki tyllai ba teh ïa ki masi, ki sait ruh ïa kata ki waitlam, ki stieh, ngi la ïoh ïa kane ban leh ka jingleh niam. Uba don katu ka jingpang ba wan kano kano ym dei re. Une u Sohpathaw Ïong. Mo, i shait kawang ong phi la i ong Sohpathaw Ïong. Ta ka mut ba lait ka khlam, wait ka tram, lait kano kano jingpang te. Mar ba don katu ba at kumne tai baroh ong. Te ngi shu kawang ïa u masi te u pyndeh ha ka met na ka khlieh na kano kano. Mar lait na kane katai ba ki dei ban kit ban bah noh. Sha la shatei sha wah ym dei shu ban kiew shane shatai te. Ngi pynsum pynsait te hadien. Oh, nangta hadien kata pat peit kine ba don ka jingsat. Ki pynsum ki pynsait kane ka lok ka waitlam ka stieh te re. Hadien kata te ngi ki briew ruh namar lada mynshuwa te ki khynnah ki samla ki ïasum ïasait kein mynta. Mynta te ki lehraiñ te re ym sum shuh re mar dei ka niam ka por Khristan te mo. Dei mynshuwa te ngi shait sum shait sait hangne hi. He, tam ni dap lan ta. Katu ki waitlam ki stick long ym dei kaba mynta, naduh ka por ba dang don katu ka thma ki waitlam ki stick da kitu ki tiar. Te ngi sait jingkynmaw. Shisnem shisien ngi pynsum pynsait, ngi pynaïu beit shisnem shisien. Kum kita hi. U briew ruh ngi pynsum pynsait, ki masi ruh pynsum pynsait, ki tiar ki myndai hynthai. Ym dei ki tiar ba ngi thied mynta, ngi shna mynta. Naduh ka por ka thma ki waitlam ki stick, namar kitu ki waitlam ki stick. Namar katu don, ba kur jong ngi ruh don, tangba mynta sngi ym wanrah re, tang kine kur ki dang wanrah mynta sngi. Ki don saw kur ne san kur ki don ba kum kita ki tiar. Kane te long ban suit ban sor. Ban suit ban sor, ban long briew man briew hapoh shisnem. Ka jingthung jingtep, ka jingri jingkdup, kano kano. Ngi ai nguh ai dem keiñ. Long ba shu long ha la la kan ïem ka rukom te mo. Tangba ngi ai nguh ai dem ba ki dei ban long hapoh une u snem. Lait na ka jingpang, lait na ka khiang, ka khiang ka sarang, ka jhur, ka jihep, ki phan, ki shriew, kano kano jingthung jingtep. Namar ha la ka ktien phim sngewthuh, lada phi sngewthuh te ka mut ki ïa ut ki ïa nam keiñ kata ruh. Ki klong don jingmut aïu namar ban ka don ka kiad rice beer, ka kiad um. Mo. Te ïa suit ïa sor keiñ namar ha ka niam hapoh jing hapoh sem ruh da kane ngi shait pyndonkam. Te wat hangne ha madan ha khmat ki paidbah khmat pyrthei ruh ngi shait pyndonkam kum kita. Khnang ba kin i ka pyrthei te. O don ka niam ka rukom ka riti dustur jong ki. Ba shait leh shisnem shisien ba long kum kita. Ngi shait pyndonkam ba ki haduh mynta ruh long kum kita keiñ. Kine ki dei ki klong kiba wanrah na ki ïing ïing. Ha ka jingleh niam jong ka Sarong Langpalu, ka Dom Mahi lane kata ka jingpynsum masi kaba ju pynlong shisien shisnem hangne hapoh ka Raid Kharpati. Mynta ka sngi na ka liang jong u acting Syiem u la ïoh ban plie ïa kane ka ïing kaba don shalyndet jong nga, ka dei ka ïing kaba ki ju khot kata ka ïing Tarang Hem, kaba mut kata ka ïing kaba ki ju shong bishar ïa ki kam sniew jong ki nongshong shnong jong kane ka raid, bad ka dei ruh ka ïing kaba ju ai jinghikai ïa ki khynnah samla hashwa ba kin long kum kita ki rangbah kiban kit khlieh ïa ka imlang sahlang. Te halor kane ngi la ïoh ban kren ïa u acting Syiem ba un batai kham bniah halor kane ka Tarang Ahem. Te kawei kaba nyngkong ngi ai ka khublei ka kyrkhu kyrdoh ïa baroh namar ka dei ka sngi kaba ngi leh niam na bynta kane ka Dom Mahi, kumba phi tip kaba ngi pynlong shisien shisnem mynta hangne hapoh Raid Kharpati lane ka Raid Hopati kaba ngi ju tip ïeit, kaba ngi khot ïeit kum ka Raid Hopati. Te mynta ngi don hangne ka Tarang Hem, kane ka ïing shuwa ba ngin sdang ïa kane ka jingpynsum masi, shuwa ba ki masi, ka jingpynsum masi ka mut ba shuwa ba ngin noh kine ki masi sha ki lyngkha ki kba, te ngi hap ban pynkhuid ïa ki, te ngi hap ban pynsum pynsleh ïa ki khnang ba ngin wanrah u kba u khaw symbai ba bik ba biang na bynta kane ka ri ka raid jong ngi baroh khoit kiba don shane shathem Ri Bhoi. Kane ka jingtarang ka dei kawei na ka jaka kaba ngi ju hikai ïa ki khynnah samla kiba long dormitory to. Na ka bynta ka akor ka burom, ban burom ïa ki baheh bahan, nangta ïa kiba kham rit ba kham heh kumta ter ter mo, nangta khynlung khynnah kumta ter ter. Nangta ngi ai ka jinghikai ruh kumno ban kohnguh ïa ki baheh, kiba don ka riti ka dustur, kumno ba ngin trei ïa kane ka bynta jong kane ka jingtarang hem. Ngi sdang naduh ki khynnah samla ha ka jinglong rangbah shuwa ban poi sha kano kano ka bynta ban shongkha shongman. Te lym dang pat ïoh kano kano ka jingshongkha shongman kaba mut ba u shynrang um lah ban poi kha ïa ki kynthei. Kata ka dei ka jingmut jong kane ka jingtarang. Khnang ba un ïoh ka jinghikai ba bniah na u Riso Bangthe kaba ngi ong, nangta haja ruh ngi ong. Te kata ka dei ka bynta kaba khraw jong kane ka jingtarang, nangta kaba ar pat ka dei kawei na ka kut, ka kut kaba long kum ngi lah ban ong noh ka High Court. Hangne ka dei ka jaka bishar khadar ïa ki nongleh tam, nongleh bym suidñiew ïa kaei kaei ka, kum ban shu ong noh, ka jingbym kohnguh ïa ki hukum jong ka ri ka raid. Hangne ka dei ka jaka kaba la saiñdur ïa ki ba ki dei ban pynkut ïa kano kano ka ktien ka thma, kane ka ktien kaba ïashoh ïadat ïa ki bynta kiei kiei baroh. Te hangne ngi don la ka jong jong ka code kumba phi la ïohi kong nangne. Ki don ki code kiba la hikai kyrpang na bynta ki khynnah samla. Ki don ki code kiba bishar. Ka don ki code kiba ngi don ruh kum ki dur ki dar kiba la pyni kumta ki hati ei ruh. Ki hati kaba pynmih ïa kata ka hati kaba mut ba kano kano ka hukum kaba la order da u Syiem kaba mut ba u ne ka kaba la shah bishar ha kane ka jingdon tarang kaba mut ba ka dei ban sngewkuna ei ei lem kumta ka lah ban shah beh nangne bad ka lah ban shawei pat jingpynshitom. Kita ka dei ka jingmut jong kane ka jingtarang. Te ka jingtarang ngi don shibun bah kaba ngi ïoh ka jinghikai kumba ong ban tem ban put, kata put tang muri, nangta ki bisli, nangta kiwei kiwei mo. Ki bynta ki ksing ki dhah, khnang ba kine ki riti ki dustur kin ym long kiba klet. Te shisha ngi la long crisis la kumno kumno kumba 20 snem tam ïa ngi, te ngi la pyrshang biang ïa kane, mynta la kynjoh 8 snem mo pyrshang, te la 8 snem ïa ngi. Te kata ka dei ka jingwad bniah ka jong ngi, kaei kaba kpa tymmen jong ngi ki la buh ïa ngi. Te ngi kwah ban pynïanai ïa ki, lada ngim lah ban pynïanai ruh, hynrei ngi kwah ban pynim biang ïa kane ka riti dustur ba la buh da u longshuwa mynshuwa. Kata ka dei ka jingthmu jong kane ka raid ka jong ngi kum ka Raid Hopati kaba ngi la kyrsu thiah, kumba nga ong mynta ka la ïaid la 8 snem. Te kita ki dei kiba ngi la angnud baroh shi katta namar ba shibun bah ki jingdonkam lane shibun bah ki bynta kiba ngi la klet lehse, hynrei da ka jingbud dien lehse, da ka jingïapyrshang lehse ngin ïoh ban kynmaw biang ïa ka. Kata ka dei ka thong kaba ngi buh ha kane ka riti ka dustur kaba ngi don mynta hangne. Ki longshuwa mynshuwa ki shah tang ïa ki shynrang kaba mut ba kum ki kynthei kim don hok ban shong dorbar. Kata ka dei ba kim ïoh ban kiew. Ka riti dustur ka jong ngi mynshuwa ba ngi shong ïa ka dorbar tang mut ngi ïoh ban shong tang ki shynrang. Te dei na kata ka daw ngim shah ban kiew ïa ki sha kane ka jingtarang. Kane ka jingleh niam ka long kum ka jingkyrkhu namar ba kane ka jingtarang ngi la don imat la kumno kumno snem la don mo. 15 snem. Te ngi shna biang. Te ngi shna biang kata ka mut ba shisien ba la shna biang kata ka mut, ha ka riti ka dustur ka jong ngi ba kum ban ong noh kane ka dei ngi la shna biang kata ka mut ba ngi buh ïa ka jingainguh aidem, ngi pynim biang ïa ka. Te kane ka jingainguh aidem ruh ngi kyrkhu kyrdoh ba kane ka riti ka dustur kan neh kan sah, khnang ba ki longshuwa mynshuwa kiba la buh pateng ïa ngi ba ngin ïoh ban bud dien. Kata ka dei